Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasamla ibahun daris khars imle kabade ka khun khaddu jong uba forest khardum bat kakong estina khars imle nakashnong marang West Khasi Hills kalayo ban pedang ya ka first dan black belt kabalalong kakenthei ka baningkong nakajela banyo ya kanika nam bat menta kanika samla kalalong kanong hikai master hakajela hapo ka All Meghalaya Kickboxing Association kani kapauru hakalai potrik ukalalingkon arja apusan hakabaka All Meghalaya Kickboxing Association kalayo ban penkop burom ya kani kasamla ya kabala pelongru ya kajingelang ha Mesofet Hall New Nongstan West Khasi Hills hakani kasi penkop burom ya kani kasamla lapen ya da presiden ka AMKA uba Samuel Hasha ubalapen sngawru ya ka history lingkot jong ka jingya linti jong ka samla ibahun daris bat ubala IT ru ya ka affiliation certificate Shaka West Khasi Hills Kickboxing Association. Haka jinge don langru kakong balerinas im ka District Sports Officer Nongston kum kakong san kabala shimru ya ka benta ban penkop burom ya ka samla ibahun daris. Haka jinge don langru u DFO ka West Khasi Hills ki kemeki kpa jong ka samla ibahun daris usor dashnong kashnong marang jaido. Kiriyo rang ba bat kiwe. Shu hakate kasngi nalor ka jing penkop burom ya ka samla ibahun daris nakaliang jong ka AMKA kalayo ban penkop burom ya ki kemeki kpa jong ka te ka samla bat kiwe pat ki bayadon lang nangta hakan ni kasngi layo ru ban pen I ya ka ru komele kai na ki khna ele kai jong ka AMKA kabalayo ru ban khur ya ki khusnam haka Limpong National Championship arhaja apusan kabalalong hakanong ba Kerala Some see hard hook set fed go sip nim some see hard hook set fed go sip nim some see ha hook zet fed go sip nim some Hakapor baka Southwest Khasi Hills mensua kampat don ngadai mga uba Samuel Hasha bawarak borom ya ka West Khasi Hills marhak tikipor ka Southwest Khasi Hills kampat don tangba menjudan mana menor baperku borom yang te nga iPad na ka West Khasi Hills district te hadin jonga te sa ini iba hundares khars imli idai tang maihi na pedeng jong kinong yale kai baro wat nakaleng jong kishen rang rong imdon nakaleng juki kenthei te ngidon katukan ne naga ngem lalai he ban ngai borom karpang ya ka ana ya ka office jo ka DSO ba kidon sangot ke khna kenthei ke jongi ke balayo ka jingyarak ka awat ro naga ka office badon borom ka jongpi di kita kidon sangot ban napedeng kita I dai iba hondares khars imli bat sastang ma ihi iba beteng ro ya kale ka jingle kai bat bala wanra ro ya ka borom nagamta ka dong thangi baro away iba hundares khars imli idei ikhun khaddu jong iba forest khardum bat ikong estina khars imli na kashnong marang jaido nongstai West Khasi Hills ila sedang ya ka ne ka kam martial arts kickboxing bat ya ka muay thai hakapor ba idang shong class 11 haka arta ka ba khatnri usnem kata ha usnem arja khatnri namar ba elite school hantai ha Mount Hermon Higher Secondary School kabadon hapo orang sken ila tri shitom bha bat ila syajid ro ban lech menta syaka 5th Federation Cup National Amateur Muay Thai Championship kabalalong hapo Tapesia hapo Sonapur
Assam kabala sedang nadu san tarik hadu pra tarik Januari arjar khatnyau but ila lekai hagatai haka below 51 kg category but ila wanra ru yaka neka burom dalam taka jalla dakba ila yo yaka silver medal ha utu snem kane kadai kaban nengkong ba isdang ban lek yesimenta hapo ka national level jong ka Muay Thai kabaan ila yo ban lek yesimenta ro haka 23rd senior men and women national kickboxing championship kabalalong hapo kanongba Sunam Sangrur Punjab nadu ka arko tarik hadu arko nyau tarik September arjar nyau haka 56 category ile lekai haka senior girls K1 but ila yoro yakatakma rupa haka tai kapor but haka sin kabalai ila yo ban lek yishimenta haka third Northeast kickboxing championship arjar khatra kabalalong hapo ka Sai Complex Kokrajhar Assam nadu ka khatar hadu khatsan tarik ubnai Julai arja khatra but hakane ka jingle kairu ila shimenta na ka senior girls but ila ya khur ya katakma rupai hakane ka por ngadap ka jikmen ka kraw ya ka ba ila man ya don lang hakane ka por ya ka ba in pen ko buram ya iba lawan ra ya ka nam ka buram om tang ya ka yen ka sem ka jomi in rei ya ka district i baro away but kum juru ya ka jelahi di ngadap sisa ka jikis ngo komen hab ngayo iba ya ka dia ka jingla kai ba kum ka jing betin lenti ka jogi ba Samuel hadu ka dia ka gerdan ka bawa ka poi menta but nganget scam ba kini ki ban dang buat na dia ru kinya ya ka jo ka lenti ka ba ba Samuel ila lam ba khnang ba kandang la ban penkiu shushu ki khna jong ka than ka jogi o ni tip ba nakani ka than ki bun isap ki phom ki ba haki jingila kai ka pher ndrai ka dega jingalam lenti ka ba kongsan e ka ba pli ya ka la ka lenti namar la dang idon ya ka sabru la dang indap ngim tip e ki la ka lenti nga tip bagi num poi shulu ti da ka jingalam ka lenti ka jong ki ngit scam ba ngani ka sport si kanang kiu ha ka district ka jongi pat kum juru nakaliang jong ka office si ki baro ki ba ngila panirap ban kentiu ha ka nu ka jingila kai ni kloi bagi nirap ti kum ta nakaliang ka jong office ru ni kerpat la ni don kanu ka jing don kam na ni haga e ka bangila ban trailang ya ka ban penkiu ya ka sports ni kloi ban ram ti nga ai kumplay shibun ya ka all Meghalaya Kickboxing Association ni ba ka jingalam jong president jong ka ba ka itu ya ka ni ka jing wanra buram ka jong iba ho kibun kiba kilawanra burom ya ka district ka jongi hinrei da ka jing pin itu ni la ni da ka jing pen ko burom ya kum kini ki program ka bangidon kum kini ki program ngangai ba kanang ai men sim khamtam kanang ai men sim ya iba but om tangi iba ru hinrei kanang ai men sim ru ya ki kena bakinang treshitom bagi itu ya kata ka jing treshitom ka jongki namar mitep bahat ki poi hadu kan ka kadar ru ka ka jing treshitom ti kumbai CDFO mene ila kan super drop ya ka jing keren ka jongi o ila om ba kani ka jingla kai ka build ya ka confident but kumjuru ya ka discipline haba mile ya ka no ka jingla kai la ni mile ak ni tre ya ka no idon kam ya ka discipline namar klan ka discipline la da ni impoi shuru la ni dream la ni bit ak no ka jingla kai ru reklam ka discipline kanum ya lam ni shuru pat kumjuru ka dei ka wei ka pangan super drop ka dei ka jing tre shitom namar nginget ba ibaru ipoi hadu kan ka kerdan ka dei da ka jing tre shitom ka jongi ti nganget pa na kadang kermen shushu ba inang tre shitom shushu nang ni sakman but inang wanra shu ya ka nam ka burom ya ka yen ka sem ya ka district but kumjuru ya ka state ibaru ka wei